Kaseng Hanyo Trap Youth Council HYC Kalakintu ke Executive Committee bertemai hapok ke KHDC Kebalayalam dan ke Voice of the People Party VP Habayadei man ajing mut iki katto kat ni teri kimat Habayadei halor kenek Hanyo Trap Youth Council mentakasi ke santrik leber hajar pusan ke IT dekat dorka si Chief Executive Member ke KHDC ubak syembor lang renja man ajing mut ya ke Executive Committee kaseng ke ajing mut baka rukom tungkam tungjam hapok ke jela ke dei banyai kat kum ki kendon juga service rule kat kendai span ripuwe ban chu thungkam be an re dei ban yat na kelenti ke bakhoi masuba kum juru ke sengkel ai jingmut ba dei ban pentri kam purai ke ain trading spinal travel regulations kat kendai spa san pusau banam ai trading license krumari unu ubom dei riulum lani ki bom dei ki nong shong shong pura jong ke jela ke sengkel ai jingmut ro iki isi hapok ke district council ban pene pensa iki klau ki betap bat banbu ki lau adong khnang man pene pensa iki jerngam ki klau ki betap bat man pen ki imbyang man pen khoj iki wa khra kawa sherpi bat ki wi ki wa ki bodan ke jingma na ke jing jabo Ang dakaseng ngilayo pania kendu ya UCM jongka des council madakasi ba syem ban beningkong e kajing mania kendu nakaliang kadongi kalong ban ai kublei ji ban kit bok kit riam kalor kajing syajit kadong i banong kum UCM menyalam ya ke isi nam takani kesamoi trekam ko menta oi kalong ru kajing kublei nakaliang seng be ina ban tre ya kikam ban ai kajing sekri ko bahatam nang menta ki pat ban nong shong snong ki bahab ko ukur usam jong ka KCDC kam tam be ya yangi kum kajai pendri ke basyong basa me ko ukur usam jong KCDC kala dei kajing anut jong ki pat ba ban kumba kila angnut ban yoi kajing kala le si akan ikasin do menta kipat ba nong shong snong kila ai akan ikalat ya ka ni ya kaseng Voice of the People Party ban yo ya akan ikalat ban yalam lane ban bat ya ulakam sensyar ni po isi bat ni kmi lenti pat da kajing yo ya akan ikalat kinla sisya ban pentrikam lane ban urlong ya kita kajing tmu ya kajing kular ki mamaki kila le jakhmat jong pat ba bat ban ai kajing syakri ko bahatam nak ta kinong shong snong jong ki bahab po ukut sam jong KCDC pada kani kajing ya kendu kajongi ngila airu ya kijing ajingmut nak kaliang jong seng ya ki sautuli ki mat ban ajingmut ya ka isi ke batmai ban kumnu ban pentrikam ya ki benta ki doper ki baka isi ke ban kan yo ban le hakini ki sngi bat ki por ban sawan kajing ajingmut ke baningkong hot ngila yui ya kajing kren jong CM hat ko sngi marsen wanra lane marsen shemti ya syuki kum CM ulong ba ka isi kan pet lane kan wat ikilat kelenti ban penti kena ba kajing tungkam tungjam hang ni hapo jong ka council kan long ka da karukom ka bakhut ka basuba ngimla ban len ba hakini ki snam ki balalen kat kum ka report jong ka CAG jong snam aja khat khandai kala don kajing ong ba ka karukom tungkam tungjam hang ni hapo council kamlong ka bakhut ka basuba Ndrei ka ngimdei ban klat pat baka district council ka don ya ka service rule jong snam ka khandai spat nrukuwe bat hakata kan juk ka service rule ada bantua bakinu ki kam ki balai hapok jong ka district council dei ban khot advertisement dei ban khot advertisement bat ban pelong ya kita ki examine tung kam la ne ki interview tung kam kum ta ter ndrei yakini ki kendon jong ka service rule jong snam ka khandai spat nrukuwe ngi sosi ban ong balai sia kini ki post nam hari ni ki post nam ki baladap om syem la pentrikam bat kajing tungkam tungjam hang ni apot des council kala shulong bet lada don kajing adai bat unu basang ka syuki kita ki bahaya ngasem ki perlok perjor ki nong kersyan ki yo lat bandrung kum ki nong tre tengingi kwa ba ka isi ke batmai apot kajing alam jong CM u badon buram u basang menta ka syuki ki dei ban penti kena banang ni syakmat kan isi ke bamenta kam dei ban pentrikam kam dei ban pendon kam ya kabor yo da kabor be da kabor bantung kam ya no bat ban bot renti bet ya ki kendon ki bala don lepa hakani ka service rule jong khak nice pat rupuwe don kam ngim don kam ban wanra de kinu ki an la da dei be pentri kam tang ya kata ka service rule khak nice pat rupuwe ru ngatrai kala abyang nadong sedong namar kani ke jingle jong ka district council hakini ki post nam ki bala dap banom khot advertisement manum pelong ki kinu examine ka pelong ki kun samla jong ki khamtam ya jong ka jai pendrio ban du jingkerman ki ban banom yo ya kalat bakin yo kam yo jam hang ni apo isi te kata ka diga jing ajing mut ka jongi ban ong ya ka isi ka batmai baka dei ban but renti ya ka service rule ka nice pat rupuwe bat ban penting kena baka tungkam tungjam hang ni apo des council nang ni syakmat ka di ban long hakalenti ka badai
bat ka bakut ka basuba kabaar ka nakaliang jong kasing nila ajing mut ru ya ka isi bakadai ban penteri kam pura ya ki kendon ki badon haka trading by non tribal regulation kak nice pak san puai ki kendon hapok ka trading by non tribal regulation kak nice pak san posau haringkat ki rules ki ladap ban kerensyai kumnu baka isi kala ban I trading license lani yanu baka isi kala ban I trading license bakala ban kentat ki trading license kawai ni ki kendon ko ang balada udon u tribal lani utrairi trai muluk ubala ban trai ya kanu no kam ubatrai ya kanu no kam lada don unon tribal uba apply ya ka license ya ka bakum kita ki kam lani ya utaw non tribal onom I trading license ndai tang kata ka don ka kendon ka boong baka isi ka di bandon ya ka limit bahadu kanu kala ban I trading license ya ki non tribal ya kata la thok sya po ka regulation yo ka nice pa sang sa dan nakalian to ka seng ni kwa ba ka isi ka batmai ha ba ka issue ki trading license nang ni syakman kadai ban but renti ya ki kendon ki bladon pa ka regulation bat ha ka rules yo ka nice pa sang sa bat kumju ru ngila ada ka we ka jingmut ban ong ba la de fipet ya ki kendon ki badon ha ka trading by non tribal regulation ka nice pa sang sa ki ong ba unon tribal ubade hi unong India ula ban apply ka trading license dengi kwa ban ong ba kadairu bandon ka kendon ba unon tribal uba wan ban apply ka trading license udai bandai unong song ba pura jong ka jela undi jong ka Indian ri udai bandai unong song ba pura jong ka jela batang kita ki brio ki bala khala ki bala don ki bala khala he alasan hang ni apo met hapo ka jela ka jong tang maki ki la ban apply la ni kin apply kin yo ya kita ki trading license ndai ban ai la than ni ki brio ki bawan nang menden men chisngi na sabar ban apply ki trading license ba kumju ru ngilai keren ban ajing mut bang ngilap babun sien kini ki central government officers kam tam la long hapo ki army ki military installations ki badon hapo Shillong hapo Meghalaya ni iba maki ki khot ya ki kam kontrak ki ba fair bun sien ki contractor ki bawan na sabar kim ju shim wat ya ka trading license ki district council banle ki kam ki ba fair hakini ki jaka kam tam ya jaka central government tengi kwa ba ka isi ki batmai kadiban but dien bahaya kan ni kadiban penting kena babaro ki beri ki banambar kham tambe ki non tribals ki bayo ki kam hakini ki central government officers ki bayo ki kam hak po ki jaka jong ki sipai lani ki len sipai ki fair ki badon hang ni apo Meghalaya hang ni put ustam jong ki HDC dai ban penting kena ba maki ki dai ban apply ya ka trading license ti katar ka dai ka jing but ka mangila ai ya ka isi bat ka lai ka bana kalian jong ka seng ngilabu Ahmad jong ka isi Ahmad jong CM kolong ba ka isi batmai ka dai ban shimru ikilat kilenti kumnu ban yada ya ki cloud ki tetap bat iki tulong hot ngitep ka district council ka don ya kita ki reserve forest ki don ya kita ki penbenai kita ki lau adong ya ki community forest bakum ta ter ningi hakini ki snam ki balalet i kumba kini ki reserve forest lani kini ki cloud ki ba ka council ka long try haka jaka bakin dei ki jaka ki ban yada lane ban penne ya ka jing jerngam joka mai mariang ni ipen ban kila adai ban kita ki jaka le si ki basulong tang ki jaka ban penmi pisa lane ban penyo nong yanur da ka badi wat ya ki ding na gitu ki club tang na kalian do kaseng ngila kren ngila aljimut ya ICM bai dei ban shem ki la talenti ban peti kena bakini ki reserve forest ki baka council kalong try ini ki cloud ki petap ya ki lau adong ki bagi snong ki dorbat trairi ki jong ki long try ya ki balapan bana da ka des council dai ban penne ya kajing jerngam jong ki jaka ndai tang kata ki tolong ki bedon keleng jong put sam jaka des council ki dai ban shim ya ki la kelenti ban penne ya kita ki tolong bat ni la ong ru ni la ajing mut ru bangim dai ban suhun tang ha kajing penbenai kini ki lau adong ki baladon menta ka council ka dai ban shim ki la kelenti ru balada ka long le haman lagi snong haman lagi rat, haman lagi hima, day bandon ni kilaw adong, day bandon ni kita ki community forest kiba, day ban pendek ya kajing long jerngam ka jongki. But kawai ni kijang ajing mut kabaka seng kala airu, ni ki isi kibala dab, kila shim ya ki initiative umno ban penkut ya kawa umkra ya ka umsherpi bad kiwe kiwa. Nang iba kini ki isu iba kumpa ki sudai tang ki jaka ban supulut ya kapisa. Klem dayo ya unu so ubami nakata kajing penkut ya kawa umkra nakata kajing penkut ya ka umsherpi bukum ta ter ni kwa ka isi ka benta kadai ban tre ya ka kam ban peniru ya tau so namar kam don jingmut ban supulut ka ya kapisa daki pokrur
ban pelut aku ban penkut ya kawa kra aku syelpi pum ta ter la dang imyo i pat yo tau so nama kawa kra aku makalong mentangi i kan dang ne hi kita kejing jabok tak bakal pisah pat si naka council ban ki wei pat ki tenat kala nang lut dia mendai tangkat ta mendai tang kawa kra riwat ki wei ki wa ru belas dang bandu lan dia ban don kejing ma hi kwa baka iska council kare ban ke isi kare ban syem ya kejing kitli ban pen im ya kita ki wa ban penting kenapa kini ki wa ki badon ang dia po rilum khasi ke jong ni kinom du bat ka besau ke jeng ajing mut ka ba seng kelabu hakmat jong ka jong CM ba jong ka isi hi kalong ba hadin ba ka isi le si nang ni syakmat kan penduna no ya kata ka jeng ai trading license ni non tribal ke galenti ka basuk tam yo non tribal ban yo ya kala ka kabu ban khayang ni kalenti ka basuk tam ya ki ka dei lang ba ka jeng pendon kam ya ki parado ki parsnam ki jong hi ban kam kenti lane ban kam long try ya ki dukan ban kam long try ya ki business ba fair nilai i na kapor ba khanra na kalyang de desa council aba khanra na ki kenhun ki ba fair ha ki dukan dekhar la ni kinu ki jaka ki ba ki nongwei ki le business ni i ba ki ba mi syakmat ki di bri ki jongi ba kam try bat kani ka pen i ba ka jingle benami hang ni apo rilum khasi ka jongi bat ha keleng ki jaka jong ka jala ka jongi ka long ba kala bon sebab palat ka don kata ka jingle benami tenakalang jong ka seng ngila ai jingmut ya ka isi ba ka isi nang ni syakmat kadi ban thawi kila kilenti kumnu ban penti kena ba kani ka jingle benami jong ini ki brio ki jongi ki ba million ban mi syakmat ban kam try ya ki dukan ya ki jakale business lani ki kam khai pateng jong ki wei pat ki brio ya ki bakum kita ki brio dei ban susya jam dei ban penti kena ba kum kita ki brio ki balik benami dei ban pensitom ki kat kum ki kendon jong ka bat maki kita ki brio ki bakam bakilong try dah balik benami ki hak ban i ke jing shisha bakilong try shisha lo kata halon kita gidukan ki bagi sukam try tina kalian jong seng ngila ai kini kijing ajing mut ahmad jong siam ban ngila ongru ba ka seng ka kloy ban ya trailang ban ya ajing mut nak kapor la da usiam ban ka isi gidon kam kijing ajing mut ka jongi ban kalian jong seng ngin but din ru ya kini kijing ajing mut nak ba penting kenapa ka isi kan pentri kam ya kini kijing ajing mut ki ban kalian jong seng ngila bu ahmad jong siam ta sing English